ngam tes sebai pi ki parlok ki bistanar ban page ya ka video ha ka channel lingba ulian NMC job ka Argentina ya ka Ecuador ha ka World Cup qualify ka jingal kai ban yakni ban rong shaka fa World Cup jaw snam arjar arpon dru manta ka snap kalong ka ba itnat ba hapden ka Argentina persha ya ka Ecuador ha Estadio Mas Monumental ha ka ba ka Argentina lingba ulian NMC kala job ya ka Ecuador da shikola not haba pai shaka ka jingal kai ha ka class step kalong ka ba itnat bat ka ba khaj ba ha ka ba baro artli ki team kim shomla ban ki jar hadu ban da kut ka jingal kai jong ka class step Habawan banteng ya kajingle kai haka klamit baro artri ki tim kila persyang ban tap call kam tam kari Argentina ka bele kai halain kala pen isya ka jingle kai ka baklanbor hendro ka jingla ban telakam kirang ele kai abdin ka Ecuador ka Argentina kam shomla laban pen ki jar hadu ka minit ka banyaw punyaw badai ka minit ka banyaw popra lingba u rangel kai ubatbit jongkari Argentina Lionel Messi ulo yo ban tap ya ka kol ka bading kong bat ka kol ka punjab na kam ta kari Argentina mta ka step bat lingba ka ka skol Lionel Messi ka Argentina ka le job bala yo khur ya ka life point ha ka jingle kai ka bading kong ha ka World Cup qualify na ka CONMEBOL Malaysia ya ka Ecuador hadin ka jing job ka Argentina kan penkre ya ka jingle kai ka bar ka World Cup qualify na ka CONMEBOL Malaysia ya ka Bolivia ha ka lighter rig menta ubnai te parlok tang kini ki kubor ngangai ba pila sautu ngin sai kendu ha kwai pat ka video kublai shibun